Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ni kong sa man siya ka nika kabu mo mga anay kublay siya ya ki kinong Krisyan ki jonga po ka 19 South Chalong constituency wa kilapin yo yang ru arajan ru spa sawun te kumjuru yitu ki bakram Krisyan bag ngit scam ba hakani ka election ki man sawan nang ni sakman ba kinya phai khmat chopra bakin Krisyan ya kata kanong rim kejongi mo thì các công bậc thầy y mình ta bạn phai cái chính cái trong phi nếu cái skin này con bạn hadu mình ta mình nè cái sing Voice of the People Party cái VPP cái yang bị tăng hakawai cái nong rim mengin jele persya ya cái bam sam cái nong rim mengin wara ya cái jing sisa cái nong rim mengin wara mengin pet mengin kiner ya kidung kisung kitab bagi sem siliang pagkumta terbarohi ti hagani ke jing form jong ke sarkaru nilai i ba ke parti jong i ke yang haganong rim haga jing elam jong orang ba jong i president ba Arden mela pasawon ila panpau berthai ba ngim i ye ke suki na khwan man toy yela di simet Henry ngiyan haga nongrim bat ngihun kata ka mensim bangin syong hakal yang persyaru nomor kum bangi klei ya kajuban ngibat ya katai na trai kibriu kilas muthu ya ka jingle jong ka party da ka balam nanti jong iba Arden tapi mi kan no benai syaban berbena yang kena ke election MLA maksudnya na kaliang jong i ka to ka first list bangi mi ta ka badai ho benai December khar artaring arajar arpuar tinggi ya sedang banyak full-fledged nuduk ketua kapor hi te syua katuru hi katuk ane tayo nakaman ilayo hi bengin ya rong yen ya solong bagi paralog parajor ki para marjan bagi bahayang bahasem kumta ter-terin pi kondong rim kejonga basimet ru kadai kata mengikuat manwara ka kejing khud kejing subah te abang apai sa borok ki parti ko mangi sujer teng do ki national party hadu ki party ki badan has ki regional party biyo i hakini ki sans nam ki balalen athrai ngamdum jer kerteng hi kita ki party borok ki party ki ba la tag na kata kerteng jo ka scam tengah athrai ka wei kam ka party ka bakhui hadu mata manne la tang ne ka VPP ka bayang ha ka sensar ka khadar ka bakhui ka bahok hadu mata manne ngine ya kata ni kan berpi mentah ha South Chalong kursi kedai ke kursi ke baklet je gundre bakhle dia hak tu kitab tanggi jadi mereka jongi hine don ki wei mereka kitab lang pra em kidon ki non khasis mo mayong lanika non tribals mayong ngidon ki non tribals ki support yengi namarka area kalahe te kumba phila kumba gisdang yo ipor khandian bangin yo bangin pensmuthu ekta ka nongrim ke jinge ka kom trikam ku jongi tinginget skam ba kini gisnam ki banwan mata nginang yo bangin su thi su pensmuthu i brio ya kum ka parti ba kumno ba kini benjit bikin yo mata kata ka jingmentoy ya ka lawai ka pernai ka PPP kedai ke sen kematmai hang nei ni iba kongres ru kadon TMC ru kadon TMC ko don dia pipion ba kum nak pit ba ki ai jiknya haba kita pa ni jimi kisan pinga trai ke jubab jong kata kalong ha ka nongrim ba ka parti ka yang kadai nak kata kadau ki pen ki phai khmat sya ka parti mani kini ki parti ki ladon haswa yang iru mo kongres ka bladon nadu propose nam ka bai chuile ben ha na kalaban na ka 19 South Chalong constituency henry kum ka TMC ka de barang thamai ka bawan na po Bengal ka parti ka banabar henry ka taru kibriu kita phai khmat hi sakani ka party wala kadai ka party ka barang khulum macam ahmad gini ki party ki batmai henry namar ke jinglong jong ke seng ke jinglong jong ki nong yalam jong ke seng bat ka nongrim bang yang kadai kata ka ba pen ka kesan ni ha gini ki constituency ru ya ke jing i tengah trai kin doni boy basan bor ila long tau MDC la santerm nang ambakala bat kumumel MLA bat kini ke kenti menta kalalong south term bila job
te lara mangaru ngalong haka chaka ka jong I nangit scam bagi brio kin phai be changa ila yo ban sakri ki pai ba ha kini ki snem ki baladem ti ngarai ngaru nangan don haka jo ka kerdan ka baron ba I natai ki brio kin phai changa mangin bet ya kata Ti mata ke election kala ada pi klepoi sa kathong. Ti kan ke election in BC ru kala jam hawan ki beri bertangi ki lapon kret. Ti pi thumun em ban ya kon se ke MDC. na kali yang kejonga simet ngadon ke jing tumu hanai haba khadu khadwai bare kadai kabor kejong ka party hi kaban lamlanti yangi kum kinong ile ma kum ki sipai jong ka party te ya kadai ngin penkup hakabor jong ka party hi kaban rai nginele ningimile larangile nakanu ka constituency nginele kani paro ka kesong hakabor jong ka party nangi simet ngidon kata ke jing thrang bangin ye lebe Ma ko su chi pi ha ke male ka ya phya ba. hawan Don ki mata ki ba ha ba malim. Don ki mata mo ki ha ba social log lain klaro. Ti pinya kon hina laban susina kumaga ok mantan ka song hi kabor ke jong ka party tengah trai jadi ke jing start ke jong ka party ke ban pen ke ban yalam lenti yangi bangin poi sa kathong ngidon ke jing kermen ke ba scam bang ilai I gini ki khendiat tayo khendiat sngi ki bla dep shwa ka election ke jing ki win jong ka party ke jogi kamdei su kata ka party bi ki pet yu brio andai ki brio kila I kila terang ba ki pet ya ka party nengi penyang ni nakaliang ka party ki scrutinize ki candidates baro khaj tengah trai ki brio ki suthu bangim ai ticket rumar you know ru nomor kani baro khaj ki sing penya jo ka party kita scrutinize ba tengah nge scam bagi brio ki don kata ka jik suthu ka jik sempang ba ka party ka ai tiket rumar you know ru ka tiki bapan hendai yakini ke election ka bala de bro ki lala ban penyang om tang khat phara hendai khambun dili shu hendai kum ka party ka tharai ki dong yalam jo ka party ki long ki brio ki besampang ba ki lasung thu ba ban pen kentiu ya ka kerteng jo ka party kamdei mengi chu ai penbuan tang ka khli mo kamdei not in quantity but in quality mo ngaktin nang way mo tinga tharai ya kata pai ba ki ladap saki ha ke election ke baladem ya gini kilai I ya kata tengah trai kin ngit scam bat kin senya teli telong ba ha kani ka kenti ke bamata kani ke MDC ke banwan la syam snam ru trai kin ai ke jing senya teli telong nadu namen sim mo bat kin penjob ya kaseng VPP bangin dan apa kata ka district council ke jungi ha kan election MLA ka nomot ni ki ba pinya kertong ka BBP. ha kani ke election ya penyang khat prangut Ti ka BBP kamar kala khiba kadai ka jing alam ba ardan kadai kumno ba ki ba ki ka seng BBP kanu ka kaseng kemarin kawat kaseng kadon rai nong yalam ru dong kamu barat ba mo I barden ha ka jing yalam ko jong I ngi lapoi sa kathong ka jing I jong ta ki brio ya kaseng VPP tengah thai ka credit kadlet khambun hi sa president ramba jungi par kumju ru ya ki wei pat kinong kit kam kum kin general secretary Dr. Ricky Sekon I vice president jungi Dr. Kara Shen moi spokesperson jungi Dr. Marbo Dr. Batskem Marbo bat ki ki ar ki babat ki kam ki ba kongsan kadai ki jing tri stam jungi barokhat as a team rei marwei ngimla hi ban le ya kanu ka kamru ya kata ya te bai barokhat nrai hoi credibility ka doni sakatu ka dingun kum makalapan pau ki kerteng haneng tinga trai ka ki jing trai lang ki jongi ki ba mi ahmad bat ki bakersan nadien ru ba ki pai ba ki mi ta ka ki jing ya trai lang jong paro khadi bagi poi hadu kan ni mengi long ta Supaya kena dia kejeng yung jopi macam apa yu show role politics pilih yu naru usnem arhajar hadu usnem arhajar khatar Desember ngadon sa ri Dakar mo sa ngadon sa mainland India headquarter apo Delhi but the last assignment jonga ngade kumu assistant manager apo Hong Kong Shanghai Banking Corporation lani HSBC begiong they were getting away of the top leading banks kepada apo Southeast Asia ti ngadon situ kumangalapatay ngadon apo Delhi but
station po Delhi headquartered sipang ron si character sipang sa Mumbai sipang sa Hyderabad sa Bangalore Chennai kan baga siya kakam I rotate in all these habarok kini ki jaka ki state ti taladap nang tu nga wan phai no sa Shillong ki jing wan phai ka jong sa Shillong ru kadi man la por banga wan yeng nga ju ki para marjan ki para lok para jor ki jonga binga puli lang ki jing ka jing tom ka kam ka jam bikin wan kadi ka long nga bangan wan phai sa la yeng bat sa la ka snong lo jong bat banyarap ban parkhat ki lat ki lenti kum no begin kintiu ki para samla ki baran ka jela ka jongi kata ka de ki dau ba wan phai ti gini ki snem supposedly ki snem magalale ti ngelala banyarap ya kat tu kat ningut ki kena samlah bikin seng lagi kam lo jong bikin bit bikin biang kiwi ki benta jong ki kam ki liwat kam ngila kum ki wingi ai training hendai ki jigi ai nanti ki jong ai ipan ba dal pindan ha ka bor mut kata ka reach jong pi phimla than mut phila banyarap tang sis pomut ha ka jak la pindan ha ka bor phila banyarap si hajar mut te kali ka wei ka ba pen ketek ki jing mut ki jing perkhat ka janga ba ka dei tang ka pangin wan saka ka hima ka sima lani ka politics pingila ban wan ra kita ki jing urlong mi kwa pen urlong kita ki ke te ka dei ka wei ni kita ba ka ba penlong ya na ban rung saka line politics ba da ka ju ko poru ka dei pa ki jing le jong ka sarkar mamsut nyo ki kuon samla ki jong iru moment pet ya kakam ke jam ki ban ai ki employment opportunities teladang idon na po ka bor gila kum ka expertise ka bangadon mangala ayo na ri dakar pro kata karar snem ki experience bangayo tangala bangan pentri kampan pentulun men prilat pelilenti ki kun samla te kata ka de ka wi ki dauba bawan pai sha shalom bar ka ju ka por ka dauba bangan ro politics Lakin usna pitan pila tayo na Shillong pa pila. Hapo Shillong, Shillong mata dalalong mas posnem ladon. Ti mata ping pai biang siya politics mata pila rong siya sa pertay. Idan ka susi ki bahapon ka pisaro ang job election. Ti pi hang na election lo da pilon ka pisana kum no ki bilba ki kasay pai. Naru kasini kong ka ngila da bomba ka party jongi ngimdon pisa. Ngiyang hakata ka nong rim namar nele kata ka por ka babamsam ka corruption talarangi thong na ka bisa tumur kata ka nong rim ngiyang ka layap lupa ten nero ka singin kong ye ki volunteers ki nong kersan ngi kerja ngi ya batch kaman yong ngimdan pisa bagi nele ka ni election tingi ya da kata ka survey nero kini nong yalam jogi nero president bat ki bayang ki kertong barok khoi da ka jo ka sur ngiyang ya tengah try ki priu ki don kata ka jing su thu ba ngila job haru sausi ngile mentah ka peni ba ka pisa kam trekam Setelah ti leba ka jing mi chopi sakmat ni kedok ba inora ya ka jela ka koi ba ki bok ba kaseng chopi kadang im na sakmat ba kapang pi pidang yene ane kam ba sakri ba tingis kem don issue Chong pengkot dan dami en keng jopi chong pengkot najikran. Em tagi tahi kong makalas lang ni kong ye ay ngubiang ya boleh try kan ran mo ya pat kum juru i pat ba nang song baru i itu ki bakersan bat ki mampat kersan bat ngangit skem ba kejing sutu or sawan hi yaki mo bat hakini ki election ki manwan kin saai kata keti kemon ya kaseng ke jongi ke VPP man kersan tak kita hi. Kulis pun ni piru.